Ka Greta Solutions Training Academy kaba ïatrei ryngkat bad ka sorkar Meghalaya ka wanrah sha phi ïa ki free skills training bapher bapher. Ki training ki bym donkam ban siew lane ïoh ei. Ki jingmyntoi ban ïoh na kane ka training ki long government certificate, startup tools bad placement. Ki jait courses kiba don hapoh kane ka center ki long electrician, masonry, fast food, craft baker, bamboo furniture maker bad kiwei kiwei de. Scan ïa ki form lyngba u QR code lane call mynta ha une u number 7640957777, 7640957777. Ki jingjia shah pynïap jong ki briew ha kine ki sngi ki la nang ïa jia na ka por sha ka por, ha kaba kine ki jingjia ki la pynsujir ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah, khamtam ha ka thaiñ kaba mih kine ki jingjia. Ha ka miet jong ka 11 tarik u Jymmang 2024, ha ka por kumba 8 baje eiei mynmiet, uwei u rangbah ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Kyrmenlang Lyngdoh Nonglait, uba na ka shnong Erpakon ha Ri Bhoi District, u la thiah lyngktar ryngkat ka jinglyngkien jong ka snam ha kawei ka lynti hapoh katei hi ka shnong. Ha kane ka jingjia haba pyrshang ban lum jingtip na ka kurim jong u ka Kong Kismi Linda Snaitang ryngkat u khun baheh jong ki, bad kumjuh ruh na iwei i longkmie iba sah hajan jong katei ka jaka ba lap ïa ka met ïap jong utei u rangbah, ki la ïathuh ba utei u Bah Kyrmen Skhem Lyngdoh Nonglait u dang ïashongkai bad uwei u bar jylla ïa uba la tip kyrteng kum u Raju, uba trei ha kawei ka restaurant kaba don hapoh katei hi ka shnong, bad katba ka dang ïaid katei ka jingïashongkai, u khun baheh jong u u dei ïaid lynti na katei ka jaka ban leit dukan, bad u dang kren ïa la u jong u kpa. Hynrei tang hadien kumba katto katne por ba u khun u la wan phai, katei ka jingjia ka la dep jia. Iwei i longkmie iba sah hajan jong katei ka jaka i la ong ba kam don ka jingïahala bad im da ïasngewthan namar i dang ai ja ïa la i khun iba dang rit. Hynrei ka shu don tang ka jingsawa kaba long kumba pait bilor bad i khlem pyrkhat ba kan don katei ka jingjia shah pynïap. Ki briew shnong mar syn tip halor katei ka jingjia ki la ïalum bad leit ïarap bad ïalam sha jaka ai jingsumar namar katei ka jingphlei snam ka la jur bha. Kumta hadien kumba katto katne por u la khlad noh. Naduh hynnin ka miet ba la leit buh ïa ka met jong utei u rangbah ha Civil Hospital, haduh mynta ka met jong utei u rangbah ka dang don ha jaka buh met ïap ban pyndep ïa kaba donkam baroh. Na ki dak ki shin kiba don ha katei ka jaka thiah ïap utei u rangbah, la don uwei u maw uba kham heh uba la suba ba dei na utei u maw ba shah tangon. Bad katto katne ki dak ïaksaid. Hynrei namar ba ka la bun ka snam ha madan, ki briew shnong ki la tap ïa katei ka snam da ki sla siej, namar ka dei ka lynti shnong ba ki briew ki ïaid ki ïeng. Na ka liang jong ki bahaïing hasem ryngkat ki bor shnong, ki la leit ban buh da ka jingujor ejahar ha Nongpoh Police Station ban pan jingïarap na ki bor pulit ban tohkit halor kane ka jingjia. Namar ki bahaïing ki suba ba dei u Raju uba trei ha katei ka restaurant kaba don hapoh ka shnong jong ki uba don kti ha kane ka kam. Namar tang hadien ba la dep mih katei ka jingjia, utei u Raju u la leit shnong bad um don shuh ha katei ka restaurant kaba u trei. Kum ban shu kdew khyndiat ba u Bah Kyrmen Skhem Lyngdoh Nonglait u dei uba la 39 snem ka rta bad u don hynñiew ngut ki khun, bad mynta u la hap ban ïehnoh ïa la ki jong ki khun bad ka kurim jong u ka Kong Kismi Linda Snaitang. Ka jingleit jingwan jong u ruh ngam tip re namar ba u mih janmiet na ïing. Kaba mynsngi pat de. Kaba mynsngi de don u ha ïing baroh shi sngi. Te janmiet ong u ïa ong u leit surok. Te leit surok te kumban shu u briew de. Te khun direct ong ban jia kata kata de. Katno baje phi lap ïa, phi lap? Khlem lap shuh re nga hangne. Katno baje trai ïa ka jingjia? Tip nga ruh ngam tip re, nga trai ha ka ïing ïing shiteng ka duna kata hi. Hashwa jong kata pat ki don em kiba lap ba ki ïashong ïa ki don hangne jaka? Oh, don khun ba lap. Hangne jaka, hangne jaka ba ïing kai kata. Hangne ïing. Hangne ïing. Shu kren re. Nga la jar jar re, kren itu ngi sngewthuh re, kren dkhar re. Kan bud dkhar ba dang wei. Raju, Raju, ang tu. Kita ba shong lang ne dei ki dkhar. Kita ba dei kiba don shane, kiba sah shane kita dkhar. Trei na hotel. Oh, na hotel. Shong lang ar pa re, ne re, kren i pa re. Nga ruh ym sngewthuh re, ym kren dkhar re, nga ïa nang te bit chit shini surok, ïa bit surok, ngi bit situ. Wan tu ym poi pyrkhat re, ym sa jan. Ba. Kalau por wan phai phi, phi lap na ba? La, thiah. Pun i mei. Na i briew ïa nga. Ong da, oh, wan ap na i para ha ïing. Ka jia kumta ta i pa. Nga wan ap na i para ha ïing. Shi ba tai ba tai ba leh ki briew. Dei kumno shu jia kumno. Dei ong ban ur hi ruh ym shu ïa hok. Ïa hap ruh shu dang ki briew. Oh, ba ïa dih ba ïa dam ba ïa shit ba. Dei ba mih na ïing dei u phim pat dih. Hynrei ka kiad ruh tang ban hi bakla hi. Pat dih hi ruh. Tip la dih ne pat dih tang hi. Te ha jingshisha ha ki por miet hi ka shnong jong ngi kam da dei eh ba ngin ong ba ngin shang miet shang ïong. Te hangne ruh ka la long kham kynjah kam da dei than ka jaka paidbah. Te ngam da tip ban ong ban kin don kiba ïohsngew ha ka ïa aw ïa nia ïa shoh ïa dat. Te hynrei tang kata hi kaba ïathuh kiba lap mynne ki ong ba por ba leit dang lap kumta, da la wan pat de a lap ba la mynsaw. Te tang ki trai ïing hi kiba lah ban ïathuh ïa mano ki lah ban suspect lane ba u ur hi lane ba u don ka jingïashoh ïa dat bad kiwei ruh ngim lah ban tip ïa kata. Tang da leh da ka police inquiry hi ki lah ban pynshisha. Na ka liang jong ka bor shnong ruh ngi la ïa ïaid hi sharum shaneng ban sngap bad ban sngew ban kylli pyrthew bad no ïa leit ïa wan bad kumjuh ruh ka jingtreilang bad kiba ha ïing ha sem. Te kat haduh mynta kumba ïathuh hi u khun jong ka ïing ba ong ba don kiba suba ba ïa i ba ïa shongkai lang. Te nga tharai ka police department kan shim statement kham bha khnang ba yn tip ïa ka jingshisha. Namar da kaba ngi shu tharai ma ngi para nongshong shnong ka myn bha ngin ym lah ban tip ïa ka jingshisha kaba paka. Te da kaba ka police department kan shim khia ban tohkit kan kham bha shibun. Ka khyndiat ha kaba ïadei bad jong ngi kum ka shnong ka thaw. Kane ka jingjia kaba ngi ïohsngew ngi tip mynne miet ka don ka jingjia kaba sngewsih. Hapoh shnong ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw eh ban tip bad ban ïohsngew kum kine ki jingjia. Bad dei ta ka jingsngewsih ruh ngi sngew ngiew, sngew tieng, sngew syier, sngew sumih ban tip ban ïohsngew kum kine ki jingjia ki wan jia hapoh shnong hapoh thaw jong ngi. Ta ka jingshisha ka shnong kaba rit, ka shnong kaba im suk im saiñ. Kam ju don kano kano ka jingwit ha ki ka ïaid ka ïeng ba kumta ter ter. Hynrei tad haduh kane ka janmiet mynnin ngi ïohsngew ïa kum kane ka jingjia ka pynpar ñiangkhriat ïa baroh ki nongshong shnong, ki khyllung ki khynnah ki kynthei ki rangbah ruh kumjuh. Te hynrei ha kaba ïadei bad kane ka jingjia ngi shu ïohsngew pateng na ki balap. Ngim pat da tip thikna haduh mynta ruh wat ka met dang don hapoh jaka buh met ïap hangtei hapoh Civil Hospital. Bad na ka liang jong ki police ruh haduh mynta ngi la pyntip naduh mynnin mar shen jia por ba ngi leit hapoh Civil ngi wan hapoh thanat. Hynrei kat haduh mynta ruh ym pat don kano kano action ban shim ka statement nangne nangtai. Te kyrmen ba kiei kiei kiba bha kin wanrah biang hapoh shnong thaw da kaba ha jingshisha ngi na ka liang ka shnong ruh ngim ju ailad ïa ki ban ïaid miet ïaid ïong. Ngi don ka signboard ban maham. Bad na ka liang ka shnong ruh ngi ju buh, ngi ju leh ïa ka ban leit inquiry. Ngim ju shah ba kin shong ha ki jaka ba dum, ki jaka kiba bym don light. Lane shong paidbah, lane shong marwei arngut ngim ju kham shah. Te hynrei wat la katta ruh ki don hi ki ba ngim lah ban ïaid man ka miet. Nga kyrmen ba kan ym wanrah shuh ka jingsniew nangne shakhmat. Bad ki baroh kiba ngim ïoh pyndep ha kane ka sngi ruh da kaba kin shim khia na ka liang jong ka police department bad kumjuh ruh na ka bor jong ka health department ba kin leh kham kloi ïa ka kam na ka bynta ka jingbit jingbiang kiba ha ïing ha sem ba kan ym wanrah ïa ka jingshitom ha kaba ngim ïoh pyndep ïa ka met kaba sah. Tang ki met ki tieng ngi skhem ba Blei u nang ïarap, u nang ai bor ruh ïa ki ïing ki sem hi baroh kawei bad ka shnong ka thaw hi, ïa kaba ngi nang lah ban trei kham bha ïa ki kam ki jam.